1 lak sha ki lahduh, 50,000 tyngka sha kiba wan ba ar. Ka lympung ïalehkai football ka seng KSU Nongpoh Circle ha madan Umdihar. Ban pynrung kyrteng, phone ha u number 8131075018 lane 87945534. Na ka jinglyngkhuh dap snem kaba 25 jong ka shnong Umsning Proper A ha Ri Bhoi District, naduh ba la seng shnong nyngkong ïa ka, kaba dei kawei na ki shnong kaba long pdeng ha ka thaiñ Umsning, kaba lah ban ong ba kane ka snem 25 ka dei kaba la ju kheiñ bad ñiew naduh ki por kiba mynshuwa ba kan dei ka snem Jubili. Ka shnong Umsning Proper A ruh ka la shim ïa kane ka lynti ban rakhe ïa ka lehkmen Jubili rupa hadien ka jingïaid lynti ba 25 snem ka jinglong shnong ba pura jong ka shnong. U Rangbah Shnong ka shnong Umsning Proper A, u Bah Angel Star Khonghat, haba pynpaw halor kane ka jingrakhe ïa ka snem Jubili jong ka shnong, u la ong ba ka shnong kan sa pynlong ïa ki jingpynsah jingkynmaw da ki program bapher bapher mynta ka snem baroh shi snem, bad yn pynkut ïa ka lehkmen Jubili rupa ka shnong ha kaba jan kut jong u snem. Kum ka jingsdang ïa kane ka jingrakhe ïa ka lehkmen Jubili rupa, ka shnong Umsning Proper A ka la pynkiew ïa ka lama Jubili da ka Kong Magdalene Sawkmie Mawlong, kaba dei ka MDC barim ka Umsning Constituency, kaba dei ka nongmihkhmat paidbah kaba ju don bynta ha kiba bun ki kam pynroi hapoh kane ka shnong, ha ka jingïadon lang ki nongïalam shnong kiba kynthup naduh u Rangbah Shnong u Bah Angel Star Khonghat, ki nongïalam shnong kiba rim, ki riew rangbah ka shnong kynthup de ïa ki rangbah shnong kiba marjan, kiba kynthup ïa u Bah Korting Warjri, rangbah shnong ka Patarim, u Bah Shanbhalang Sohtun, rangbah shnong ka Umsohlang, ki nongïalam ka seng longkmie shnong, ki nongïalam seng samla shnong, lem bad kiwei kiwei. Nalor ka jingkyntiew ïa ka lama Jubili, la pynlong ruh ïa ka jingot ïa u kek Jubili, kaba la pynbud ruh bad ka jingai khusnam sha ki khynnah pule kiba pass bha hapoh ka shnong, naduh klas nursery bad ter ter haduh ki klas kiba heh. Ka Kong Magdalene Sawkmie Mawlong kum ka kongsan, haba ai jingkren, ka la pynkynmaw ïa ka kyntien kiba la ju pynshong sbai ha man la ki kam, ba ka jingïatylli ka long ka bor, bad kane ka jingïatylli hapoh kane ka shnong ruh ka long kaba donkam eh haduh katta. Bad dei lyngba kane ka jingïatylli ba ka shnong ka la jam sha une u mawmer ba 25 snem jong ka jinglong shnong kaba pura, ha kaba ka la buh da ka jingkyntu ba ki nongïalam shnong kin dang pynneh ïa kane ka jinglong shitylli jong ki paidbah nongshong shnong. Hynrei ka dei ka jinglah ka jong phi, ka jingtrei shitom ka jong phi, bad ka jingïatylli ka jong phi, ïa kaba ngi lah ban pynurlong, ban ïohi ba kumne ka long, dei ka jingïeit bad ka jingïalong kawei. Kumba ka ktien ka ju ong, ba ka jingïatylli ka long ka por, ngim lah ban len ïa kata ka jingkren ïa kaba u mynbarim u la ju kren. Haba ngi ïatrei lang, lada ngi ai met bad mynsiem, ngi ïatrei lang, la ka long ha ka shnong ka thaw, la ka long ha ki longïing ki longsem, ha ka balang, bad la ka long ha ki seng longkmie, ki seng samla, kiba bun rukom. Ba ngi ïatrei lang da kawei ka jingmut ban kyntiew, ngi ïoh pat ban kheit ïa uta u soh. Sngewkmen ba ka shnong ka la ïaid lyngba 25 tylli snem. Ka long tang ka nambar 25. Hynrei kita ki snem kaba ngi ïaid lynti kum ka shnong, ngi mad bun kiei kiei. Lehse ka jingsah jingkynmaw, ka jingïaid lynti naduh ki longïing ki longsem, ki rympei ïing, hooid, ki tnum ïing ki la nang ïaid, ki rympei ïing ki la nang bun. Ngi ïohi ki khun ki kti ki jong ngi ki la nang kiew na kawei mawjam sha kawei mawjam. Ngim lah ban len na kiba bun ki liang. Mo, kaba ki paramarjan ki la long kum kita ki paralok. Ki paralok ki la kylla long kum kita ki shi ïing shi sem. Kaba ngi long ngi ïeit ïa ka jinglong kawei. Kum ka shnong ka thaw, haba ngi ïaid lynti, na ka liang ka jong nga hi ruh, nga ju kren ïa kane na ka por sha ka por. Ba haba ngi ïaleh, ngi wad ïa kano kano, lehse ka jingïatreilang, la ka long ha kano kano ka liang. Kum la kren mynne i Bah Deng Kyrting ruh, ïoh ngim donkam ban ïapeit shiliang ïano ïano, ngin ïatreilang da ka jingmut kaba bha ban kyntiew na ka bynta ka imlang ka sahlang. Teng teng ka ju long, haba ïoh kano kano ka jingïohnong ha shnong, ngi ju klet ban ïathuh khana. Hynrei da don ino ino, lehse i jingduna lei, ngi ïakren para ma ngi. Hynrei to ngin kynmaw ïa ki kam kiba bha, ïa ki kam kaba kum ka shnong ka la trei, ïa ki kti kiba sbun kiba don ryngkat lang. Bad kumjuh ruh na ka bynta kito ki kpa tymmen, ki kmie tymmen, kiba don ka bynta kaba khraw ba kyntiew ïa ka shnong ka thaw. Kumne ka shnong ka thaw ka bhabriew, ka itynnad, ka nang kiew ba bun ki liang, la ka long ka umbam ka umdih, la ka long ha ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien, ka khuid ka suba, ka jingnang ka jingtip. Nga ngeit skhem ba ngi baroh ngin ïasnoh kti lang na ka bynta ka jingbha. Hooid, ngim lah ban len, ngi im shisha kata ka por bad ka juk kaba bun bha ngi ïaid lyngba ka jingsniew. Ym dei tang ka shnong Proper A. Ngi kren bun tylli ki shnong, ki rympei ïing ki jynjar. Ngi im shisha kata ka juk bad ka por kaba man ka longïing ka longsem la long ka thma kaba rit kaba ngi khun. Hynrei mano ba ïarap ïa kata? Ngi donkam ïa ka jingïatreilang. Ngi donkam ïa ka jingkyntiew para ma ngi, ma nga bad ma phi, ngi don ka bynta kaba khraw ban ïanoh synñiang lang na ka bynta ka imlang sahlang. Bad nga sngewthuh shai ba kane ka sngi ruh ka dei ka sngi ïa kaba ngin sa ïoh ban ai ka memento na ka bynta ki khun samla, ki hep ki barit ba la pass bha ki exam. Nga shu kwah ban ong ïa phi, to da shong skul bha. Ngin ïa pule kot bha namar ngi hap ban ïarap ïa lade, lei ym don ba lah ban ïarap ïa phi. Ngi hap ban trei shitom, trei minot na ka bynta kito ruh kiba ym shym la ïoh ïa ki memento ruh. Nga kwah ban ong ïa phi, ka por ka dang don. Ngi kwah ban kyntiew ïa phi, ban ai mynsiem ïa phi, ba phin nang lah ban ïoh ban kheit ïa uta u soh jong ka jingkmen, u soh jong ka jingkyrmen, ïa ka jingïaid lynti ka jong phi, ba phin poi ki kyrdan kiba kham halor. Ban ïathuh lyngkot ïa phi ba kum ka shnong hi ngi la ïaid ïa ka lynti kaba eh, kaba shwa. Haduh ba ngi la long kumne ba ngi long ha kane ka por. Te kum kane ka ïing dorbar ka long ba eh bha ban ïoh ïa ka. Te hynrei ngi sngew ban ai khublei ki nongïalam kiba ha shuwa kiba la leit, ki rangbah shnong kiba dang don haduh kane ka por ba mynta ruh. Ka jingtrei shitom ka jong ki na ka bynta ka lawei jong ka shnong ka thaw, ka bha ka miat, ka imlang ka sahlang jong ngi. Jong i Bah Long, Bah Jas, nangta Bah Nick Kharkrang, nangta Bah Padu, no, Padu Makro, Real Star Panghat, bad haduh kane ka por ba mynta ngi don hapdeng jong ka, ha ka jingïalam jong i rangbah shnong jong ngi mynta, i Bah B. Khonghat. Ka jingtrei jingtrei shitom ka jong ki na ka bynta ka bha ka miat ka shnong ka thaw jong ngi kam dei kaba lehnohei. Kynmaw ba ngi la ïaid shibun ki jingeh kumba la ong ïa phi. Wat tang ban ïoh ïa kane ka ïing dorbar ka dei kaba eh haduh katta katta, hynrei da ka jingtrei shitom jong kine ki nongshong shnong, nongkitkam shnong, ki rangbah shnong kiba la aiti lut met lut mynsiem ban pynlong ïa kane ka shnong kumne kumba ka long. Ngi haduh mynta hi ngi la ïoh ïa kine ki PA system ban pynsuk ban pyrta shnong donkam ha ka ïap ha ka im ne ka sngewbha. Haduh mynta ngi la don ruh kine ki CCTV camera ba la ïarap shibun ïa ngi ban ïada na ka bynta ka bha ka miat, ki jingsniew kiba bun jait kiba ngi mad ngi ïakynduh ha kine ki snem kiba la dep. Da ka jingdon jong kine ki camera ba la ïarap shibun ïa ka shnong ka thaw ban teh lakam na ka bynta ki jingsniew kiba bun jait. Ngi dang ïaid ruh shaphang bynta ban ïoh ïa ka ïing ICDS ruh ka dei kaba donkam. Kumno ban ïoh ïa kane ka ïing kaba paka na ka bynta ki jingdonkam kiba bun, khamtam ki khynnah rit, ki longkmie kiba armet, kiwei kiwei pat ki jingdonkam. Ha ka por jong i rangbah shnong iba mynta ngi la lah shibun ban leh ban pynbha ïa kane ka ïing dorbar, ki lynti, ki syngkien, ki nala, kiba bun ki jingdonkam hapoh jong ka shnong. Te ngi i ba ka shnong ka la nang kiew ha ki liang baroh. Lada phi nujor bad kiwei pat de ki shnong, wat hangne ha Umsning Pyllun ruh, ka shnong jong ngi ka la nang kham ïaid shakhmat ha ki liang baroh. Te ban ïa nujor bad kiwei pat de ki shnong sha kiwei pat de ki jaka kiba kham kyndong, te ngi la don ha ka list ba kham ha khlieh ban kiwei pat ki shnong. Te ki para nongshong shnong, hapdeng jong kine kiba shibun ki jingduna, ki jingbit ki jingbiang kiba ngi la lah ban kiew shaphrang. Nga ban pynong ba ngi don ruh shibun ki jingduna. Te ban pyndap ïa kita ki jingduna, kaei kaba donkam ka dei ka jingïatreilang. Kumba phi la ju ïatreilang, jingïatreilang baroh ha ki por kiba la leit noh, ïa khmih lynti kyrpad ki longkmie kumba la ong i Bah Lo mynne, kiba don ka bynta kaba khmat eh na ka bynta ka bha ka miat ha ka imlang ka sahlang ka shnong ka jong ngi, khamtam ha ka jingkhuid ka jingsuba. Te ki khun samla ki dei ban wan shakhmat na ka bynta ban ïatrei kam shnong kam thaw, ban tei ka shnong ka thaw, imlang ka sahlang, khnang ba ka lawei jong ka shnong ka thaw jong ngi kan long kaba bit kaba biang. Te kam dei ïa ngi ba ngin la mih than ïa ki kam kai, ïa ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Ngi dei ban don ruh ka jingïohi, ngi dei ban don ruh ka jingpyrkhat na ka bynta ka lawei jong ka shnong ka thaw jong ngi. Lada kam don ka jingïatreilang, lada kam don ka jingïaid, lada kam don ka jingsngewthuh jingmut kum shi ïing shi sem, ka long kaba eh bha ha ka shnong baroh kawei ba ngi lah ban pynïaid shakhmat shaphrang. Te nga sngew ban ong ruh ba katkum ba nga lah ban sngewthuh, ngi ruh ngi don na shnong jong ngi, ngi ruh ngi don hi ban, ngi don hi jingthmu ban celebrate ïa kane ka jingdap 25 snem. Tang ba ngim pat leh ei ei, ngi dang don ha ka jingmut. Hynrei nga sngewtynnat pat ba ka Proper A ka la ïaid shakhmat, bad mynta ka dei ka opening ceremony na bynta ban celebrate ïa kata ka jingdap 25 snem. Te kumba long ka kyrteng shnong kumta hi, namar Proper A, ka A. Mynshuwa ba ïa ka don ki team A, team B, team C, D re, team D. Te ka A de ba khlaiñ ba kham biang de nadong shadong. Te nga tharai ka shnong Proper A ka la ïalam shakhmat kum ka A team. Te ka mut ngi ki barit ki baria ki banadien ngin sa ïa bud lem ïa ka nuksa jong ka team A. Kata ka dei ka jingïalam lynti te to. Te ngin kyrmen ban ïatreilang ryngkat bad ka jingïalam u rangbah shnong, ryngkat bad ka executive committee, ryngkat bad ki seng longkmie, ryngkat bad ki seng samla. ban celebrate lane ban pynkup burom ïa ka jingdap 25 snem jong ka shnong ka thaw ka jong ngi, ka long tang lyngba, kan iphuh iping tang lyngba ka don ka jingïatreilang. Lada ngim don ka jingïatreilang hapdeng ki longkmie, ki samla bad ki rangbah, te kata ka jingrakhe pyndon burom jong ngi kan long kaba set bad kam long kaba iphuh iping. Te kata ka daw kano kano ka kam ruh, shait ong ka ktien Bhoi jong ngi, kano kano ka kam haba brip brip, te ka mut ka ïaid bha ka kam. Hynrei ka tlip tlip te duh mynsiem rangbah shnong. Tang rangbah shnong tlip tlip te ki shi leh o. Te ka mut ym duh mynsiem, te ka mut ngi donkam brip ka jingïatylli. Kata ka jingïatylli hi ngin poi sha ka thong. Te kata ka dei kaba kongsan eh, kaba ngin dei ban don ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi.